Ngide balsim luksa shwa na email lajong ilong email ba ai min sim tham tam haba ni un ni pang ni that ni dei email hi ba pin ja tha ji iba pin ai bori gi na kapor shapor haba ni dan shanu lada ni dan hapre ke jing sosi ke jing job ani ke jing ram ki dei be ki min sim jong ki long kemi ki ba ai min sim yangi agani ha kanu ka benta hoi kum ki leaders kum ki nong yalam kum ki nong kit kam shukwa ban ong kindia ba ke ei ba kam khong san tam ka dei haba pidan shanu lani pitre kanu ka kam ka ban khong san tam ka dei ka ba pirai haba pile ke ei ba khong san tam ka dei ba pirai ke ei ba pirai ka dei ban rai ka ba long ba tikna ba ka ba dei tingaong ba lani shakmat ba pile shaki chnong ki thau ki perlok perjan ki marpa pidon kam ba pin hap shimhi ya karai lada kalong kumno omba pin hap ya pentip shwa shaw candidate lani shiki office bearer lani shiki president ki working president ki vice president henry pidei banla ban shimhi hakarai shimat lembuta pim kalong long na haba hibat yaki nong kin kam jong ka party ngong ipi ba hagani ka kinti jong ka party UDP pi ba ka kio nakapor omde tang ha jantia khasi andre ni wat hangni hasnong lajong snong nongstan ni bagani ka sing UDP nakapor ni baki jingkio baki jingi ipaba ya sing rulo kidang don hoi kumba minchwa ki khatsan snam minchwa kum ini ba iong yang ba ya kan nongstan hi ipatwa banle namar ba udon kuma kuping uklawat ubapen penyo ya ka hill state upuram yai dena takadau ka UDP ka telat bros tahangni andre ka UDP tang hagini menshamanai shupotri kadang shudap ar posal senam ka jing long jong ka party hangni ha ka Meghalaya di andre ha nongstoi kidei pada ong badang long pemai andre ngisem lingba ka jingno ti kamun putih kadiang jong pi iwe yin pen urlong ba kani ke parti UDP kan sapoi hagat thong ha kani kan nongstoi hoi kubai i menta ni ba ka parti khasi ka ba nyalam kmat hi kan dei hi ka UDP kumbalong menta hoi ni pe iwe ki parti he ni ki de ki parti garo de henry perkhachwa pidi beri bu jingmuk perkhat ha shwa ban rai haus nam arhajar arpulai shwa ba pin ai ibut jongpi ishibut jongpi ba pin pechwa tham le ya ka parti khasi daki parti deki wei jat parti namarba ka banyalam khamat hi hau arpulai ka debe ka parti UDP